ngi aingu yo blay namar kani ka sngi bat ka klimat jong ni ka por ba sachisen pat bawla penyo biang yangi kumni kumangi julong te perlok bi ni priang sopa ya phi baro ki perlok ki baju sngap bat pet yang ni ka Bible study jong ka Good News TV man ka Thursday hakum gani ka janmit ka bakum kani nga shimru pat sa chisen yani kalan ban ai kuble ye phi iwe pe iwe hi baro kat ke bia pe yani ka Bible study ka jongi haka kerteng ka ba e bat ka bathiang tam jong try blong nong pnim jingi u Jesus Christ te perlok bi chwam ngine jam shakhman shaki benta ke ba kongsan jong Bible study ya ba ngin saya yo ngin ye lang shwa hauble haki jing dwai ngin ye dwai ublay bok pa jungi bahab neng utrai jungi met trai jungi min sim ni da pen pau jing song ko bakrawe kan rat sa chisen yami baling ba kan ka klimat jong kan ka janmit ka bam lalong lam rangkat bat ni pen pau ru ko jing song ko bakrawe au blay mem sham lay ino yangi ki khon ki jomi mem sham lay ino yani ka Bible study jungi khamtam au blay nadu ki singi ki por ki belayat nyo hakaba ki lok ki jor ki jungi melapela yak bakin nieng hang ni ban pendap yak ka bagi de ban le nam ta ban pendan burom yemi shibun ki men sim shibun ki bla siu spa ki khon ki jomi klamat ki jugurku wat ngiru kumju ki bayo yak ban nieng hini klimat lingba kan ka lan yak ba melapli melayalam lamat yak jingkurku try kumba ka jo ka sang tib nomor blay jumi ka belayalam ki lok ki jor ki jungi baro iki shakri ki jomi baro haki por ki blalit nyo hai ni ki tayo ki singi ki banai ki blalit nyo ni duai au blay basta chesien menyalam hai ni klimat jone ka mit ru kumjo jone ka Bible study ka bangin yo bat ngin ya don hai ni por ba ki hi baro au blay ka bangin le kan dolong ka ba pdeng hun khmat ket ka ba yet ki ba isne ki jomi kan dolong te kan rat apo ki jinglam ki jomi na bangi hi baro ki ba yo sngo ya ni ka Bible study ha ni por Hindi omat siya jingkurku. Keburam cimi barok ni ay, nabay kiningi, duway ngi damipan, tanga kerteng u Jesu. Amen. Te perlok kumbangi ya sngotu hi kalong, ba mentak ni ka janmiet nglaya poi pat, sa syak ni ka wei ka bentak jong kata ka jing sngotu bakla. Ka jing sngotu bakla, syapang, ka jinglet jingeseng, kalong tang ye ki briu ki babiang bat babet ka jingim jingyan ka jing soto bakla shapang ka jinglet jingya seng kalong tang ya ki briu ki babiang bat babet kata ka jingim ka jingyat ke jongki hot perlok bin bon nangi ukristan ni soto bakla ya ka jinglet jingya seng baka jinglen jingya seng ke jungi kalong tang ye ki brio ki babiang bat babet kata ka jingim ke jingyat bat tau betulat bat baduna bat ubadang nyat baklahi kidon ke baya perkhat bet ba hakum kata ka jinglong kim snu ya ham ya ban len ban kiu syaka ying ke bakentang jong turai boble lani syaka ying mani ka bangi juo ho kendiat na nakinuk sa perlok biin ka bangi la banora ini klemat jone por kalong ba don gi baong bangati badi babam batam ktin tam thlit ne bami tang ki ktin sniu tin sme la ka kren ka khana ne la ka yat ka yeng nga ubasniu bapop kamon toy ban lik jinga seng ngamlong babit ban kiu shaying try bo ublay namar nga don te yakum kita ki jinglong lani ngidon namar ngidon te yakum kita ki jinglong ki katu ni pat perlok bien ki snothu yaladi kum kita ki blajot blarem namar kita ki donut ki baken riang
Nama kita ki jengmut basniu ke bagi juduan ne perkat. Ki bakta ya ka jengim ka jongki shimet. Ki bakta ru ya ka saudong ka saukun bat kham tam le. Ka balong persya ya ka mon jong turai bu blei. Kani kaya lam bakla ban snothu baki long ki bambit ban len saka jaka mani na saka jingya senglang. Ka ba ki shakri jong turai ki alum. Kawai ni gini daw perlok biit ka bangi kwa ban kran hini klimat yun por hot. Kawai ni gini daw hi kilong kum ni. Ni laru ban ong kalong namar kita ki jing penrem ka baki don ka baju banjur te hapdeng ka jingim ka jongki. Day namar kata kadaw ki snow baki long ki bambit ban lej syakiying mani syakiying kentang bat kum ta ter. Naga jingci syahi perlok biit kam day ban long kum ta. Namar cibenta tangkum ban syukren kalong namar ni telot ken ni let jingseng ni telot ken namar nakata kadaw ni selit jingseng kenang ba nakata jinglet kabahar jing telot ngin nang yo bor pat sa chisin ban kham im ban ya nyo kata jing im ka babha bat ka baklan namar habalik jing seng hi ka ai bor ai mensim sngau jan shu jisu sngau sngandru nakaktin ka baim badon bor jong u bat kumta ter parlok kendiat ngang ngit kem ngiakan mau ya u jisu men bau dong don asla kendo jisu gitu por men bau dong don asla kendo ngi shem ba umat igi jing sha bo dong bo daw usha kento namar ba u ya bamlang bat kita ki outcast ki marginalize kita ti ki bangi ong ki bala sha kentan ki bala sha pet po ha ka imlang salang ki balong rukum ki nong lum khajna ki bapom bat kumta ter am tang kumta perok bien ndre ujisu sha wo dong wo daw ru namar ba updiang sobha yaki reu kun thai ki bala belong ki long kemi ki reu rang ba ki dok ki sok ki beduna hakamet bat hakamen sim komban su ong no upriang so baharu igi gentle bat igi nong samaria khamtam bat kumtahi ter klem dawan ra jingya pher hapdeng jongki bat u telong bangan igi jingle hi ga jong jisu perlok bien hakmat ki sadusi ki parisi bat kiwede ki shem bakalong ga bala palat bat bam khamju yu ikot bandon bale kumne kumba u jisu ule kabas pelong itu ki breu ban kentok jor yo bat de ban krenru dakum ne bat kum tai ndre perlok bien u jisu don ya jubam ya bang ni kwa ban itu don ya jubam ya ba kum kita ki ba kren kentok yo dak boong ti kum ni abang ipet ya Matius ka lenong ba khandai ka de khat ka ba khat ar bat khat lai kita ki ba khia kem don kam yo nong pen khia Handa kita ki ba pangkeng kita ki ba khia kim don kam yo nong pen khia handa kita ki ba pangkeng ki don kam ka ba mudru yangi ba uta bambiang ti udai ba ban le jinga seng namar udon kam yo nong pen khia udon kam banyo bor ban nakajing bambiang ban biang no namar tahu besau bu labiang don kam ban le jinga seng le si kumban su nomor la biang de pi ndo bom biang tu don kame ban leng nomor turai uban yak ban penkhia nam ta to bapang te bom biang te su uong haka dkhot ka ba khatlai andre tu khilen ma phi tu hi kai ke ai kani yak jing isnei ngamon ong jisu to om yak jing knya na bangam simlawan yak ban khot yak ba hong hendrei yak ba pop yak ban kela ka bamut ka gospel ulokas ru kodani ai ban yathu bat ong
Hani ka lanong ka bakhatsan ka khot ka ban kong pa ar. Ngi syam ba ko ong ti kinong krong bat kinong pap baro kilayawan hajan jong u Jisu ban yo sngaw yo u. Henry ki parsi bat kinong tho kilaya nyum e ki doong pleng uni ubriu. Ubriang sobhai ki bapop bat ubam lem bat ki. Kabanikong yo anis pat iway pra bat shipau. Kong ladang iong bangim don kapop ni syukur ya ladi. Ladang iong bangim don kapop ni syukur no ya ladi. Bat kata kajing sisya kam don te hangi. Ladang iong nyim simlale pop ni penlong ru ya balam ler. Bat kata keketin jong kam don hangi. Teperlok kum si benta ka penpau hang ni ba ka bae na benta gitu ki badon ya ka jing sngorem ya lagi jong ya la kata ki ya lagi jong ki jinglong bat kita ki jingle ki basnio lengo ong ta ka daw hi golong ba kat ba dang don hi kita ki jing pen sngo ki ba kum kita kadang bae namar jong pi bat jonga namar ngidang la ru ban pen bet ya la dia hot ngidang la ru ban pen bet te ya la dia habadon kita ki jing sngo ki ba kum kita kabeting pat kolong bayo ngim don syu ya ki jing sngo ki ba kum kita te kamot ka jing im kristan ki jungi kalakut nginom sngo thu syu kum nu ngilong bat nginom nang syuru ban pen bha ya la dia highway liang ngila ru ban ong ba aingu yo try bo ublay nama day ba mensim jong udang paksiau hangi kabasa penlong ru yingi ban singo thu syapang kata ka hok bat kata ka pop syapang kata ka jing bambiang bat ka jing biang lem kum tati lada naladihi iman kalong ka ba ban singo thu ya ki jing tlot jing duna lim da deh nu mensim bakut naladi hiti kalong ka ba ban singo thu ya ki jing tlot jing duna teperlok ka ketin try ko ong syai baladangi ong ngim sim lale pop komut ngi penlong yo balam ler sana ko wipat kaliang habangi siap ya ka jinglong lakloi u Jisu ban piang ya gi bapop habangi pai biang su Jisu habangi siap ya ka jinglong lakloi u Jisu ban piang ya gi bapom ya gi bajot barem ba ka ai mensim chikat day yangi perlok ka ai mensim chicha chikat day yangi baro ki batulot baswai bajot barem banong ba compare ti kumnung ilong ngidei bet pat ban wat yo try bo blay compare ti kumnung ilong ringi dei bet pat ban wat yo try bo blay ban let chaka jaka kentang ni ying mani ban yesem bat lau kunran nomor utrai Jisu ti uman eru ban penkia yangi kita ki belanjot larem ki bapang ba shitom ban wan shu khnang bangin khia na kita ki jinglong baro ki bombe ki bambiang ka bangidon te banya chai khamba halor ni ka jingso thu bakla ka bangidon badong ba ka jinglet jingeseng kalong tang ya ki briu ki babiang bat babet ki jingim jingyat hot bani shai khamba lor ni jing sutu bakla ka bangidon badong ba ka jinglet jingeseng kalong tang ya ki briu ki babiang bat babet ki jingim jingyat bat yu bambet bat bakan riang hi ka jingyat ti kimbiang ban let sha ki jingeseng perlok kadan kam bangine pet benya yakni ka jingkren u Jisu kabangila ban syam na gospel Matius kalau nong ka khandai gi dekhot hadu khatlai bacha an pulis waya ka yakini gi dekhot nakani kalau nong kum bakalong nadu baslang hadu ka bekut ka baong ti kumni habau Jisu layat no artat nang ta u layu i brio yau balakot Matius ubasong ka ying krong uong ti hau tubut yang ti haba ulayeng ulabut yu kalajaru haba ulasong bam haying uta
Hakmi ti bon kinong krong bat ki bapop kilawan ban syong shania lem bat u Jisu bat ki senran jong u. Habagi parsi kila parisi kila yo i kila yo ong haki senran jong u. Balei bo nong hikai jong pi uya bam lem bat kinong krong bat ki bapop ru. Ti habau Jisu le yo snow ulong haki. Kiba kia kim don kam yo nong pen kia hendrei kiba pang keng. Susu uong ha kedekot kiba khat lai. Hendrei tu kheleng mapi tu hikai ke ei kani. Ya ka jing snei ngamon. Ti om ya ka jing kenya. Nabangam simlawan ya ka ban khot ya kiba hok. Hendrei ya kiba pop ya ka ban kela ka bamot. Porlok be. Aling ini pet kambanya mentah dukot pa dukot ba shano ni katin ka thau bat mut bat ayuru ka don ban kren ne penchai ya ki mut ki perkat jongi hi baro kat ki bat snap bat yo snow ya ni ka Bible study hoat perlok habangi ya pai shwa shani ka dukot ka ba khandai ka ba ong ba haba u Jisu u layakno artat nangta ulai iyo breu ya ubalakot Matthias ubasyong hakajing krong uong ti hau tubut yanga ti haba ulayeng ubut yu kaumut ti haba uni u Matthias ulayeng ulabut yu Jisu perlo kani gajing khot u Jisu yu Matthias si kalong kaba persya ya ka ei kaba ki katu kat ni ki perkhat le si kumban syu ong no kalong kaba persya ba nama don ki basno thu bau Jisu hi u ya tur ya longjan tang bat ki briu ki bahong ki bakhoj ki bariu blai anda ke jing cha kamlong kumta namar ya Matthias u balong unong lum khajana lanyo yu u de ki babun haka saudong saukun khamtam le dagita ki reuniam ki bapau khman lanyo yu kum ubriu ubapop bat ubala sya kentat ru hai ki babon haka society haka emlang salang ka jong ndu Jisu ya kum utau briu ya kum uni Matthias bolong nonglum khajana upriang so babot khot it yu ban bot ne long senran jong Jisu kabumut yangi habangi pai shani ka jingim ka jingyat lenti ka jongi kabumut yang iru kalong hi kumjo kiba let cheri jinga seng kamut kiba biang leni tang kita kiba bit ba bet kalenti hendrai baro hi kidai ki bombiang ki bambet ka jingim jingyat bat lingba ka jingi jing snei ka jong Jisu pan la priang so balut ya jar kat u bamon ban bot ya u Jisu na let sya ka jinga seng bania shem bat bania keduk bat ya bangila ban no kata kalong ka bangila ban sing thu lingbang ni ka dekhot ka bakhandai ka ba bangi phai pat chani ka ba chipau ka ongkum ni kala jiaru haba ulai syong bam haying uta hakmi te bon kinong krong bat ki bapop kilawan syong shania lem bat u Jisu bat ki senran jong u kala jiaru haba ulai syong bam haying uta hakmi te bon kinong krong bat ki bapop klewan syong shania lem bat u Jisu bat ki senran jong u perlong beit baro ka ni ka dukhat ka penpawat batai syai hangi ba u Jisu u priang bat it ya baro lengi ong kumta ka daw ko long ba kita ki bala sya nyo ki bapop kilayo ya ka ban leng hajan u Jisu ho kiyo te takalat ban len hajan jong u Jisu am tang kata hendrai bania syong shania di bat u Jisu lembat ki senran jong u kani galong ki ka ba so pla bangin snow namar ba u Jisu u klemlet penlut por bania syong bat ki babit babyang hakar kom im rukom yan hendrai bat ki bapop
ki bajot ki barem ki bambit ki bambiang ong kaktien utrai bo blei ti kumta habang ipai sengiru kakren yang ya pi bangi de banlong ki bakloi banlet sejan ujisu compare kum nungilong ujisu hi unom penrem yang abat ya pi lani unom kentan Henry kumbolong lem ya kiwe pat kinong pop ki blajot ki blarem kumbolong lem ya u Matius kumtahi kan long bat ngiru ladang ngikloi banlen sajan jong ujisu perlok bin kini ki parsi hi hani ka dekon kabashpau ni syamba kimla ban pen nya pediang nya kata jinglong jong kini ki baong ki bapop bagilit chong bat ujisu bat le si haka jingim jongiru kandon ben bangila ban ya kendu ya ka saudong saukun ka banom sotenat ya ngabat ya pi bangin kiu syakiying kentang lengong kumta kadau kala belong trai le si ba kiui ba ngilong kita ki bombet bambiang ki badi ki babam ngilong kita ki bamyat kata ka lenti ka babha Henry penban haki lenti ki basniu ngilong ti bayat persya ya ka emlang salang ya persyaru ya kata saudong ka saukun ka jungi bat dai namar kata ka dau ka ba penlong ya gi babun ru ba le si lada hakum kata ka jinglong ni le syaka jingeseng kinom sotenak ban yu yengi ndai ke ka bangila ban ai jungmut hakani ka por nak bata jongilang hi baro kalong ba ngim dai ban penskam ne penskau ya kita namar lada uji su pediang snobha yang abat ipi ki bajot ki baram ki balong kumta hakata ka jinglong kumbangilong te leingin kuslai ya kita ki bakpen bat ki bakren ai un kren bopen ai un pen ndai mga mapingin ya jam ngin ya bet banwat ya khmat jong trai bo blai namar ngitip te sikin kasi baka jingim ka jingya lenti hi ka jongi kanomlong ka bale no utrai hi unda kurku ba sikin kasi ngin sakot patken syakathong na jingduna ka jing bambit bambiang bangin kot syakata ka jing biang hagi babon ke benta met bat mensim perlok bihit kat bah abangi ya petpat ya ka dukot bakhat we habaki parsiti klayu i klayu ong ha ki senran jong balai bo nung hikai jong piu ya bam lem bat kinong krong bat ki bapop ru hoj ka dukot ka bakhat we ko ong habaki parsiti klayu i klayu ong ha ki senran jong jisu balai bo nung hikai jong piu ya bam lem bat kinong krong bat ki bapop ru perlok biet kini ka dukot isi benta ka batai syai ya ka jing bishar ka jing thau ka jing wo ka jong ki parisi ha ka bidai ba kata ka jing let penire lok ujisu bat kita ki ba sya nyo ki ba pop ha ka wipat kaliang kanihi ka jinglong ujisu pat ka pensyairu ya ka jing sotu bakla jong ki parisi bau itu ba khambit ban mat ya kata ka jing it blai basisha kabangila banom uite ubak hambit ban mat ya taka jingit blay ka basisha ya kabangila banom uban mat hi ka jingit blay kamdai te yaw tao basngaw hok bat basngaw biang hendray utaken ubam hok bat bam biang uban mat hi ka jing it blay kam dai ti tang ya uta uba so hok bat baso biang ndre yu ta ken ubam ubasno ba uduna ba bam biang hi ba bon ki benta ta do ban mat ya ka jing it blay perlok kani ka khot hi ka pensyairu yengi bagi parsi ki perkhat baki ki kham hok
ki kam biang ru shibon bani kiwe ne ki kam hok shibon banyu ta unong lum khajna banyu Matius kan ni khot di ke batai bat kapan pau ha ta dor bagi parsi ki priang ile di baki ki kam hok shibon ban yau Matius ubolong ti tang unong lum khajna ndai ga jing si shahi kamlong kunta kumba ki perkhat kata kalong ke ka bangila ban yo lingba kan ka dekhot ka ba khat we te mentah pat habangia phai perlok bi ban pet seng ni dekhot ka ba khat ar te habau jisu le yo snow ka baong te habau jisu le yo snow ulong haki ba khia kem don kam yu nong pen khia ndre ki bapang ken ki ba khia kem don kam yu nong pen khia ndre ki bapang ken ki don kam yu nong pen khia no ba khia te lada khia te kum nu kan nyalam mi phi hospital balekin kin don kam yu to doktor don kam phi philong ba khia ngilong ba khia ri tang to bam khia bapang ni nyalam ken so hospital yak ban sumar bo nyo no jing khia te hang ni ru jisu ong kunta porlok bi ki ba khia kim don kam yu nong pen khia ndai ki ba pang ken ne de khodi ka kren scam hangi ba u jisu pen shai ba wan na ka banta kita gi ba snow thu ya ka jing don kam ka ba shisha jong ka men sim ka jongi ho ka ni ka de khot hi ka kren scam hangi ba u jisu pen shai ba wan na ka banta kita gi ba snow thu ya ka jing don kam ka ba shisha jong ka men sim ka jongki na banta gitu ki bakwa ti baka mensim hi kan im bat baka nyok khia bat om tin nak banta ki tu ki bom snow thu ya ka jing don kam ka mensim namar kita hi ki long ki ba snow bet bakla biang bat kun jolut sya ta jingim ka jing long ruble ka ba shisha te om dan kam chu ban pen im yaki dan kim don kam chu ya ta jing pen im lada ya kamet ne kamen sim kumju potok bi ta ni ka dukat ka ba khat ar hi ke e ka bangi snow thu ang ni ka long ru ba kini ki parsi ki perkhat ba ki long ki ba khia ha kamet ne kamen sim ru kumju baple kirang perkhat ba ki long ki ba khia ki ba bet ki ba biang ha kamet ba kamen sim ru kumju ndre uju supat yu i yeki ba ki don penban kata ka jingpang habaro ar ki bentah hakamet bat hakamen sim kumju ho kimlong ti bakhia hre kini ki pharisi ki song scam so sarong pan kum ki bakhia e hakajingim ga jongki hre perlok bin lingbang ni ga jingkren tu ai ba manga bat maphipat ngim dei ban so thu kumta hre wat phiu trai ga ba phidang la ban sem yu tokor pat ya u kat ba udang hajan to ubaman un ino yala ka lenti bat u reu bamok yala ka jingmut to un pen phairu shau trai to un phairu shau trai ti un snow sen e yu bat shau blei jungi namar un ma phar kabamut yegi pop jong na jong pi baro ong ka kitab sam san san reu bat nyo kata kalong ki ki baro pramit bi parlok ka jing su thu lingbang ni ga dekhot ka ba khat ar kat ba bangi phai pat chani ga dekhot ka ba khat lai ko ong hanrei tu khilet ma phi tu hi kai ke ei kani ya ka jing snei ngamon ti om ya ka jing knya na bangam sim lawan ya ka ban khot ya ki ba hong hanrei ya ki ba pop ya ka ban klak ka ba mun hanrei tu khilet ma phi tu hi kai ke ei kani ya ka jing snei ngamon ti om ya ka jing knya na bangam chimlawan ya ka ban khot ya ki ba hok henre ya ki ba pop ya ka ban kla ka ba mun porlok u jisu ha ni ga khot ukren da ka ba shim na u hosea nriu ka ba ong namar ngamon ya ka jing snei ti om ya ka jing knya bat ka jing tip ya u blei ban ya ka jing aingu thang ka ba ban chai ru ba kum ki briu hi ha ka jing nyen jing snei
Bakum ki beriu ya ka jing it jing isnei utrai ukwae bangi de bandon bat banyo ha jing im lamarwe ne bat kiwe kumju ka banchai bakum ki beriu hi ka jing it jing isnei utrai ukwae bangi de bandon bat yo ha ka jing im ladai marwe ne bat kiwe ru kumju ngide ban it ban isnei lut bat hok bat pop klam da pene pher hapdeng jongnu ru ukwa ya ta bangin don bat omte yang kini ki jingknya bot an bot rukom kabam ila ban pediang hun hae ru susu perlok be ka jingsu tu hi ki parsi hakani ka dekhot ni shem ba ki long ki ba bet tang kumno ban la ban bot renti iki kendon ki rukom le niam ndai ki dono ya man sim uble ki dono ya ta jingit ba jing snei ga jong u hot ka jing snei hi kumban su ong no highway liang kam don su what ha ka jing jong kiru haba ki pet shagiwe de ki paraman sim perlok lingbaga gospel u Matthias kalenong bakhandai dukhat khandai hadu khat lai ngila bonong ba utrai bo ublei hi udon badap hagi jeka baro u it kumju ya baro ai ru kumju ya baro hot ka jingit ke jong ublei hi ka kuntup kulum ya baro ki jat benrio kat ki badan haka perthai susu nakawai pat kaliang perlok bihit ka ying mani hi ladangi wan yak ban phai biang kam dai tang nak mentaki brio ki badon ya jingim ka babiang lut ha ki babon ki bentah ne ki babon ki liang hendai ka dai ti nak mentaki tu ki bayale ki bayak sat balaka jingim hot ka dai ru nak mentaki tu ki batlot ki baswai ki baduna bat bambiang ru ha ki babon ki bentah bat kumju de nak mentaki tu ki badan kam ka jing Krisyan ka jing rap lang jong ki para bangit ki bahaka saudong saukun kayeng mani kayeng kabangila menong kum ujisu priang so bahaya kum kita gibreu kayeng mani ru kalong te ya ka kum kita gibreu teladangi perkhat pat dakum we kalong ka bamdai kay mlang salang ka jong ujisu hi ka priang lut ya baro ublajot ublarem ladai hakado na mensim ka priang lut yu badi babam ubatulot baswai ubadon ya kamut sniu jeng perkhat ka basniu batu nu ubam tu ru kumjo ka pediang yuta baro hon ka pediang ru yuta boong bau yat bet kalenti ka jingim ne wat yuta ru boong ba ka jingim kalenti umla yak banyat bet kay mlang salang jong jisuhi perlok biit ka pediang kluj yu baso hok ru ka pediang ru yu baso pop ru klem dakan tat ne penia pher hapdeng jongki pat kum ta ter te ko mot kita gi jing soto baklahi batang ubabiang bat babet kalenti banet kiu yang mani te ko long ba baklae ha jing im jonga ba jongpi ngim de hiru ban soto kum ta re de gi we gi mot ki perkhat kum ngi soto jisu khot ku lut pediang lut ya baro compare kum no te philo kum ta ngine ya ku lut ru shau ka stiu pol chiginong room ko ong namar baro kila le pop bat kila do le no e ya ka buram ko jong u trai bo blai te ka modru ba baro hi ubambiang te ka don kam yangi lem ye ki katu ka ni ki bas ngotho bakla bat ki bas ngorem so po bet maroi haladi shimet ba ngim dei than ban a ye ka jing singo ba kan long kumta halor jungi namalada kumta ngin long ngin im ngin nyan nginom la ban jam ka jingim ka jingat linti ka badai kat kum ka rukom im u Kristan ladangi penrem sa ialah di hak ta adur nolon ta perlok idon gi basong thu ba to dala ban im ban yan khambha ngan selit jeseng no namar mentang pakla ban yat ba nganum palit jeseng te kai hi ga ma kwa banong namar kita kalong ba lada manga mapi ngila ban im bha ban yat bha ban penbet penbiang la ka jing im naladi kumta te kamut kalabha ban penbet penbiang teka pamut ka labae ya ujisu ban abet habeneng na hiar su shakhndo ban siu spa yangi namala dangi lala ban yaksat ban yele hi kumta naladi daladi dangnya pen bah
dang yale manga ma phi hang ta shabeneng u Jesu unchu pen kentang bat yang so bahabat yang abat ya phi lagi jing sisapat kam long kum ta nama khtin yok trai bu blei Jesu hi pon so tho ba rengkat bat u ken ngin job dala di dalele ru nginom la ban job nginom la ban yale persya ya kini ki jing plot jing dunai ki jing bombet bombiang ya ki jing sniu baro ka bangi dan rengkat bat u ngini ya lang te ngin job ngin kot ken cha thong ka ba la khot yang abat ya phi te ai ba sa chisin pan lingba ini jing kren pensyai ba lingkot ka bang yo yang ban puson lingba ni ka Bible study jong ka good news TV kandolong ka jinggur ku yang ilang hi baro kat ki bala ban yo snow bat ban singap ya ka ublei nam tak buram jong u amen ngine dwai trai ublei jing ibaham neng sa chisin ka jing song ngi pan pau ya mi ni snow ko konrat ya ka jing dalam berangkat ki jong mi kat bangi dang ya puson ya khtin ka baim ka dan bor ke jong mi kurku au blei ya ki baro ka bang lala ban pendak ba ka nomlong ka bale no na ba gini baro ta kerteng uji sukres bau trai ni doang ngi demi pan menta suduk ki bam jukur ru amen